banho. Nós banho. Don't cambiame,
Ini roh bersngungu melakapor. Kabrom kolong hukpa berukun baru mensim bakui. Ini roh bersngungu melakapor. Kabrom kolong hukpa berukun baru mensim bakui. Ini roh bersngungu melakapor. Kabrom kolong hukpa berukun baru mensim bakui. Sacisin komen kopara. Ni aingu Adam. Barmane tra Jisu. Naba ulawan nilambang ingi sacisin. Hakane kaying sat ying sunan. Ha kaying kasem kabaret kajongi. Isungu iu kamtame nagabanta kanika teknologi kabamanta. Kaba elat ingi. Kaba pensuk pensan yangi. Omtang ha kikam kijam berwat ha kijing im mensim berkijing im jungi kaba man lagasingi. Isungu kamtame nagabanta kakup kasem kabam gadi nagamta ka jingsuk jingsanya kari berkejaj bendeu ko jongi barokoi kantame nagabanta baro kita kijingai ki bangi layo priang hakini kita yo ki bang laletnyo tungine aingu yu dakabong nisungu eme ko tra Jisu Ni mane me ko tra Jisu. Ni ana me ko tra Jisu. Ni pendan boram me ko tra Jisu. Ta Jisu be hakane kasingi kamta me bangi kan mau i yaki kan thei baro satla kapar thei Yon ra eki shame gendran nabaki kilong kita kibor kisor omtang hakiying kasam omtang ha ka imlang kasalang barwat haka bapan priang ya ka ktin mereka kubor babha ka jongme daga jingim ka babha ka jongki daga jingim ka ba sisur mat ka ba sida ka jongki kila alam bon ba ki jaj benreu bon ba ki breu shame ni sungu e ki kanran ni sungu e khamtam ya ime ipa ki men ki para kan thei bar khamtam e ki nong hikai bar baro ki ba mi khman watla ki sngo yala de bagi de ki kan thei hakane ka singi ko men ko para chungine dwai kerpang e nagamta ki kan thei baro khamtam e ka jaj benreu ka si ki jongi khnang ba
kendubla bantur saprang manele wat hapleng kijing ma kijing kibabon kumbau trai Jisu hi nakabor ka jongu ulayab ulay alade nakabanta junga ba jongpi kamtam hakane kaporlen kabang idei ban phai shu omtang ki rukumle omtang kamet ka jongi henrei wat kamen simro idei hi ban phai shu Uthrai Jisu ukhot yang ngap dia pi pengin wan shu wat lang ilong ki nong pok wat lang ilong ki babit na ba u lakhot om ye ki ba koj bakhya ndai ye ki ba pang ye ki ba tolot kumanga kumapi hakane ka por komen ko para tingina pandem melade ke jingdoi tungina panma pe kita gilat kilet kitam giduna kibang ilale kibang ila pensusi yo try daka baya lenden ya ka hukum ke jongu Mentah kena kapor kaba ngingi ap milinti na utra Jisu bon ai ngi ke kaba ngingi don kam kaba ngi kwa tungine pan ya gat yu dakaba pendam yalade ke jingdwai bat tang na menta jong lade berkamta me na kamta jong tu ki breu ki bamdan ba pendwai na kamta jong ki ek tu ki breu ki bala sha no
marwe. Yang itu gibreu kiba syong basa halinti singkin. Tungin adwai tang yalade hendre yang itu kiba pang basitom barkam tame ya kini kiba ngin sajer keteng menta. Nga kabenta jong Carlo Rosario baidon ke jingpang Down syndrome ba jingpang klong snam knang baw blain pun kot pun kya no ya i patun pentingan ya gayeng kasem jong i barok away. Nga kabenta ke jingkela ka momod jong iba rason bla barkam tame ba intip ya ikun gikti bari gayeng kasem but ba inlong shisha ita ikpa ibakit kya na kabenta I andis imle but I dishing power bakin kala ka bomod no na kabenta kakam kajam kikam kijam jong I kandidat khar khnang ba kinlong ki ba seiso ba ki ba pedang hun na khamat jong blai na kabenta I fidora meri shooting ban jan barbol so blai but by lan na kata ka jing penshoy na jong uksui na kabenta I review shooting khnang ba yo no kita ka jing ko jing kya bat ka jing tingan na blai na kabenta I nazari ka Lorenza khonglam Savio Darin khonglam Amerika khonglam bakindon kata ka jing stu jing mot iwe pan bat bakindo bla banesa me kata ka jing I bat ka jing kit khli mar kalyang na kabenta I delina pala khnang ba injo no kloy kata ka jing ko jing kya bat na kabenta ka jing ko jing kya jong I Winnie Fresh pala nang ba mairu inyo kita ka jingko jingkya bapura nga kabenta ka jong I bantilun nongrang baidon kata ka jingpang ringkli barking kli bayong kli khnang ba inyo no kita ka jingko jingkya indwai na kabenta jong I ribok nongrum khnang ba indubla ban punbe nyoy lo ka jong ka jing im bat ba blain pun khia I na ka jing pang na ka banta ka yeng ka sem ka jong I pensuk lang pathau khnang ba kindub yasuthu jing mod iwe pe pan bat kindubla banjan barbor so blai na ka banta I Ikalbinora khongsni baidon kata ka jing sitom kpo pablain khuta pun ko pun khya no yai na ka banta ka ying kasem yung scholastica simply na ka banta ka jing suk ka prathei bro koi pakham ta me ka jing suk haki ri ki badon padang kathma bagajing ngale persha iwe indwai na kabenta kayeng kasem jong I Ramonic Langstang ba kamtam e ublay un isin ay badun sngap bagajing dwai ka jong ki indwai na kabenta kayeng kasem bat ki khun kikti jong ikong simita khongsni nang ba kindon bor padang kamet ka bukoj bakhya bat bakindo blong kita ki breu ki bakhlan ka bor min sem bat met ngidwai na gamta idarisha khar khindo saw bain lan no na kata ka jingpang spondylosis bat migraine na kabenta jong ilinet bain lat nya kita ka jingkiring kti bar kejan bat na gamta na kata ka jingpang khaman
Ngidwai na kabanta kajing chmu babha jong i Shanti Mary Maring ba kin urlong kloy ha kajing im kajong i. Ngidwai na kabanta kitu ki breu ki bapang ki basitom ki badon ki hospital ba pher ba blay un ai no ki kata kajing ko jingkya bat kajing pentingan mensem. Ngidwai na kabanta kajing tmu babha jong i Shaita Kharjana khnang ba kindup urlong no kloy ha kajing im jong i ru. Na kabanta kaying kasem kajong i Wandap Lin Rengsai bat na kabanta kihmen ki para jong i baro. Na kabanta kajing isuk ba kajing etli ha kilonging longsem kristan jong i baro kowe. Bat kamta me ba uplay undup ha yung mensim bakhuy wan pasyao ba alam lenti ya ki khnang ba kaying kasem jong ki omtang menta ba hadin kalawe bakin bah kin mian kin dubla ban le bah susu. Ngidwai na kabanta kajing ko jingkya jong Carlo man bah masering bakam tam bondio no ya kata kapol kasor bondobla banlong borbor kumba julong na kabanta ibel bok nong dhar khnang ba blay ni rabi bat ai bor i mandobla ban im me kajing im kababha bat kabasobha khmat jongu. Kembali larwai kajing ruai bat ngilapan na utara Jisu kenang baun pelong yengi kum mauhi basoret bajemnur kamunsim kajing soret kala duna kajing im gajongi kibreu kibamenta ngiladap barbo na kita kajing sarong kajing keraj ba kata kajing long hangame hakane kesni to ngine pendam ro yu bat ngine katpa yu bon ai ta kabor bangine la banile persya ya kita kajing pensoy ba kita kajing long kiba penman yangi banlong kita kibreu kiba sarong ngidwai na gamta iros ke sangma bat ikun kikti jongi ifastina sangma bat wanchan sangma khnang ba kindubla bani iwe pan bat kindubla ban le berbor kamon jong blai
Nagamanta ida Dayas bun Mary wanlam kupar Rosario nong dhar mau blain kurkhun kodo yaki bad unelam yaki barbor kata gelenti kahok kajing menot pagajing lului Midoi nagamta ka result jong United Shilla namba kanlong ka ba seiso bat ka ba pediang hun nakmat jong i Midoi nagamta ka jingko jingkhia jing brother Fantin maring namba indu blanyo na kita ka jing bagi jing tunju baro nagamta umewan maring ban ko jingkhia no na ka jing pang dap sedem ka jong i Midoi nagamta ka mensim balaklat no jong i balari nong dahar bat Kennedy jerwa khnang bau blain pediang hun ya ka mensim ka jong kisakri jongu bat khamtam bakin yo no kita ka jingya than bamjikun nagamta ka jingko jingkhia jong Edith Mary Mulan banjam no nagata ka jingpang asthma nagamta ibayamon lang warjri ba indon barbor hagata ka jingko jingkhia ba banyo barbor hagata ka jingpan shai jong munsim bakhoi nagamta ibasuk bain la bhano bain la bha bain la bha bantho ek exam ka jong i nagamta jong i Paul job lang lingkhoi khnang ba indubla balong ibri babha ban dubyo ekta ka jingko jingkhia barkam tame nagamta ka jing immensim ka jong i ba indubla balong ibri iba i pale barbore ka mon jong blai nagamta jong ikintiu risha warjri khnang ba injo no kita ka kam ka jam barba lengba ka kam ka jam ka ba insayo indubla ban yarap e ying ka sem bar khamtam ya ka jing im ka jong i nidwai ka pang nagamta jong kong Anisha mar banyang ba iladam arpusan snem hakalingku singikha ka jong i nang baw blay un pendap ya i ya kata kabor makamansim bandubla banle bha barbor ha ka jing im ka jong i ha ka ne ka arpusan snem ka jong i na ka banta ka jing kala ka bamot jong i khun samla ki bala karni ka jing snew jong ka ne ka parthai Bakhamtame nagamanta isamla sanrang maganthei jong gari khasi jong gajat bandeu khasi jing barok koi kibala klet no ya ga jing long tanrai ga jong lade but kila bot teneng ya ki breu hi bangim dei satya banbon nagamanta i Rosario bakmen nongdhar manjo no ekta ga jingko jingkhia nagamanta ijana lika basuk lang lunsiam banjob borbor hakata ka jing pule jing puthi ka jong i barkham tame bandubla banyai sha yakita ki jing sistem ki baban ka jing im ka jong i indwai nagamta jong i bha kupar ji moment khnang ba indubla manele ikita ka jing tinju barban yaj barbor kata kalinti ka babha barka bapriang hun khmat jong blai indwai na kamanta isibir ya warjiri bandon barbor kata ka jingko jingkhia ndon barbor haka jingko jingkhia barba injob barbor kata ka thong manlong rionyam Hagane kapor ngi duai kerpang na kapta ibaya mon lang warjiri ikan saibok warjiri ikret warjiri iskoi warjiri
Nagabanta Irimika Pawa Maria Nongsi Ikhan Kupar Nongsi Leo Mary Kamper Masar Imalkom Nongsi Bayamon Lang Kuhmen Kuparabi Hagane Kapor Watlang Imla Banjer Lut ya kita kijing long jingman ya kita kijing ut kijongi Tuhan syania berngej hau trai Jisu Ubalatip syua bangin pan Bat syua bangin kemi nau Tuhan ini pendam ya lade khamat jungu Bat pediang ya kijing kirku kiba unsa thesei halor jongi iwei iwei
Sim bakui Kaborom kalau hukpa berukun banu sim bakui Kaborom kalau hukpa berukun banu sim bakui Kodunut bakui tam jong Jisu Kodunut batelem jong Kamaria Ko angel bakiri kuit baro Rang taji